To ha kane ka por nga don ïa kaban ainguh pat ïa U Trai na ka bynta kane ka por kaba kordor kaba nga ïoh ban wan biang sha phi ha kane ka sngi. Kane ka dei ka Sunday kaba nyngkong jong kane ka snem 2023. Bad nga don biang ban ong nangne ba kane ka khubor, kane ka jinghikai kaba ngan kren ruh, hooid, ngam da ong eh ka khubor New Year, hynrei kan kylla long ka khubor kaban ïarap ïa phi ba phi lah ban ïaid ha kane ka snem khlem jingshah rem, khlem shah jop, bad ba phin ïohi ba ka jingïaid lynti jong phi kan dei kaba U Blei un da ïoh burom. Nga kren shibun ha ka ktien ka jong U Blei na kane ka jaka, na ka por sha ka por. Nga sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u ai ha nga ïa ka ktien ka jong u. Kaba nyngkong eh ka la long ka jingmyntoi ïa nga, ka la long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong nga. Ka la long ka jingïarap kaba khraw ha ka jingïaid lynti jong nga kaba man la ka sngi. Bad hadien ba ka la long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong nga, nga sa wanrah ïa kane ka jingkren sha kane ka channel ïa kaba kan long ka jingkyrkhu ïa phi kiba peit mynta ka sngi. Kynmaw, ka jingkren jong nga na kane ka jaka kham bun sien kim dei satia kiba nga shu kren. Hynrei ki dei ki jingkren kiba nga ïai leh katba lah ban pyntreikam ïa ki nyngkong shuwa ha la ka jong ka jingim. Te mynta ka sngi nga kwah ba ngan kren ïa kane ka jinghikai kaba nga ai kyrteng ïa ka na kane ka shithi kaba ar ki Korinth, ka lynnong kaba 2 na ka dkhot kaba 11, kaba u Apostol Paul u ong kawei ka ktien kaba nga sngewtynnat, kaba nga ngeit ngan ai ka kum ka kyrteng jong kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi. Bad kata ka kyrteng ka dei na kane ka dkhot kaba u ong kumne: Ngim long ki bym tip ïa ki buit ki jong u Soitan. U Apostol Paul u da kren ïa kane ha ka rukom kaba kham halor, kaba u don ka iktiar na U Blei. Bad u ong ïa kine ki ktien ba yn ym leh phon ïa ngi da u Soitan, lane yn ym shet kylla ïa ngi da u Soitan, naba ngim long ki bym tip ïa ka buit ka jong u Soitan. Ngan pyni ïa phi kumba lai tylli kiei kiei kiba u Soitan un ïaleh ïa ka jingim jong phi ha une u snem 2023. Bad ynda haba phi ïohi ïa kine ki lai tylli kiei kiei kiba u Soitan un ïaleh, ynda haba ngi la pyni lypa nangne, phin tip lypa ïa ki buit jong u Soitan. Lehse ngan ong kumne, mynta ka sngi ngan ïathuh lane ngan thad ïa ki kam ki jong u Soitan, kiba u ju trap ïa ki briew, u ju riam ïa kiba bun, u ju pynngat ïa ki briew, bad u ju jop ruh ïa ki briew tang da kine ki lynti. Te nga kwah ba ngan hikai ïa phi nangne ba phin dup tip ïa kane ka jingshisha. Kumba nga ju ong barabor, haba U Blei u pynim ïa ngi, haba U Blei u pynlong ïa ngi ba ngin tip ïa U Jisu Khrist, bad haba U Blei u shim ïa ngi na ka pyrthei ban pynïaid ïa ngi ha kane ka pyrthei ba ngin shakri ïa U Blei, wat leit mut ba U Blei um tip ba ngin ïakynduh shibun ki jingïaleh ha kane ka jingim. Don na pdeng jong phi hangne, lehse phi shong hangne phi sngap. Phi la pyrshang ban duwai ha U Jisu Khrist. Lehse phi la mad ïa ka jingpynim. Ne phim pat da shem eh, hynrei phi ngeit ïa U Jisu Khrist. Bad ynda ba phi pyrshang ban ïaid da kane ka lynti, phi ïohi pynban ki mih shibun kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka jingngeit jong phi. Bad ynda haba ka wan ka jingïaleh ïa ka jingim ka jong phi, nga kwah ba ngan ong ïa phi, teng teng ngi kyndit, ngi lyngngoh. Bad ngi kum pyrkhat, ka kulmar ka rukom pyrkhat. Haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh, wat hadien ba ngi la ngeit ïa U Jisu Khrist, wat hadien ba ngi la pdiang ïa u, wat hadien ba ngi la pyrshang ban ïaid. Na kata ka daw nga ainguh ïa U Blei ba haba nga pule ïa kane ka Baibl, nga ïohi ba kane ka dei kaba donkam ban ïai kren, ban ïai kren, ban ïai kren. Namar u Soitan um don ki buit thymmai. U Soitan u khlem lap lane u khlem ïoh ïa ki buit thymmai. U Soitan u don ki juh ki buit naduh myndai haduh mynta ka sngi. Bad da kajuh ka buit u jop ïa u Adam ïa ka Im, da kajuh ka buit u jop ïa ki khun Israel, da kajuh ka buit u wan sha u Jisu tang ba u khlem jop ïa u Jisu Khrist. Bad haduh mynta ka sngi u apply da kajuh ka tactics la kajuh ka buit hi. Bad haba u Apostol Paul u thoh ïa kane ka shithi, u ong ngi ngim long ki bym tip ïa ka buit jong u Soitan. Nga nud ban ong, nga ïa mynjur ïa kata ba kam dei kaba rieh. Hynrei ynda haba ka wan ïaleh pat, ngi hap ba juh sha juh. Ba dei na kata ka daw nga ïeng nangne nga kwah ngan hikai ïa kane. Ba ki don ki katto katne tylli kiei kiei kiba nga kwah ngan pyni, kiba u Soitan u shim ïa ki kum ki atiar kiba khlaiñ palat ïa kaban jop ïa ki briew ha kane ka pyrthei. Bad khnang ban ym slem nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por na ka Baibl. Ngin ïa pule khyndiat kum ka jinglamphrang ïa kane ka jingkren. Kata ka dei na ka Salm kaba 34 na ka dkhot kaba 19. Ngan pule haduh dkhot kaba 22. Ki jingjynjar jong u bahok ki long shibun, hynrei dei U Trai uba pyllait ïa ki na ki baroh. U sumar ïa ki shyieng jong u baroh, kawei na ki un ym pynkheiñ. Ka jingsniew kan pynïap ïa ki babymman, bad kita kiba shun ïa ki bahok yn pynrem. U Trai u pynim ïa ka mynsiem jong ki shakri jong u, bad ïa uwei ruh uba shaniah ha u un ym pynrem. Baibl ka la da kren shai ba ki jingjynjar, ki jingpynshoi, ki jingïaleh, ki jingeh kiba bun kin ïaleh. Tang ba U Trai un pyllait ïa u na kita baroh. Na kata ka daw katkum na ka Baibl hi, wat leit mut ba phin ïaid lait na kine, phin ïakynduh, bad nga kwah ngan pyni ïa phi ïa ka jingeh ka bym wan satia na U Blei. Ngan pyni mynta ka sngi ïa ki jingïaleh kiba wan ha ka jingim, ki bym dei satia kiba wan na U Blei. Kata ka dei kaba nga kwah phin da shai bha. Namar don teng teng ki briew kiba kin da ïakynduh ïa ki jingïaleh ha ka jingim, ki kynnoh beit ïa U Blei. Nga kwah ngan pyni ïa phi mynta ka sngi ba ïa ki katto katne tylli ki nongrim kiba u Soitan u shait pyndonkam ïa ki briew, kim dei kiba wan na U Blei. Bun bah phi hap ha kine ki lai tylli ki nongrim. Lehse ngan ong kumne, ym dei ki nongrim, ki lai tylli ki atiar ki jong u Soitan, kiba wan ïaleh ïa ka jingim jong phi wat mynta ka sngi lane u la dep leh. Bad ha uno u snem baroh shi snem ruh kine hi ki lai tylli kin wan ïaleh ïa ka jingim jong phi. Bad namar lada phi la tip lypa pat ïa kaei kaba ngan hikai mynta, kumno ba phin leh ïa kine ki lai tylli, kan ïarap ïa phi ba phin ym shah rem. Kaba nyngkong, kaba u Soitan u shim ïa ka ba ka dei ka atiar kaba khraw tam, kaba donkam tam ïa u Soitan. Kaba u Soitan u da pyndonkam ïa ka ha ka jingim ka jong u. Kata ka dei ka jingsheptieng. Ngi la ju kren, ngan ïai kren, ngi la ju kren man la ka por ïa kane. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi, donkam ban ïai kren, ban ïai pynkynmaw ba u Soitan um don da kawei pat ka atiar kaba khlaiñ tam ha ka jingtrei ka jong u Soitan ïa ki briew ha kane ka pyrthei. Ïa u bangeit, ïa u bym ngeit, ïa u balieh, ïa u baïong, ïa u basaw, ïa u bastem, ïa baroh ki jaitbynriew ka pyrthei. U Soitan u pyndonkam da kane kajuh ka atiar. Bad kata ka dei ka jingsheptieng, ka fear, ka jingsheptieng. Ka jingsheptieng ka dei kawei na ki atiar kiba u Soitan u thep ha ki ïing ki sem, ha ki briew shimet. Bad ynda haba ka jingsheptieng ka ïoh ha ka jingim jong u briew, nangta ki sa wan sa kiwei pat kiei kiei kiba un thep ha ka jingim jong u briew. Hynrei u shabi lane ka lynti kaba u Soitan u ïoh ïa ka jingim jong nga jong phi, ka dei da kaba u wanrah ïa ka fear, ïa ka jingsheptieng. Bad ynda u ïoh da ka jingsheptieng ïa ka jingmut jong phi, ïa ka jingpyrkhat jong phi, ynda ka rung sha ka dohnud, ynda haba ka jingsheptieng ka la ïoh rung sha ka jingim jong u briew, uto u briew u la don ha ka jaka jong ka jingshah ïaleh. Bad un ym lah ban ïaid shakhmat ha ka jingim. Shuwa ïa kaba ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei ïa kane ka jingsheptieng, kaei kaba jia, kumno u Soitan u pyndonkam bad kumno pat ban jop ïa ka, nga ngeit ngan pyni ïa phi kumne ha kane ka por. Wat leit sngewthuh bakla ba ka jingsheptieng katto katne ka donkam ha ka jingim jong u briew. Kane ka jingsheptieng kam dei kaba wan na u Soitan. Kane ka jingsheptieng ka dei kaba U Blei u buh ha u briew. Ngam kren ïa ka jingsheptieng ïa U Blei. Ka jingsheptieng ïa U Blei ka dei kaba phi don ka jingïeit, ka jingburom, ka jingsheptieng riewblei kaba ka Baibl ka ong. Ïa kata ka jingsheptieng ngam ïakren ha kane ka por. Ka jingsheptieng kaba ar ka don la ka jong ka jingbha. Ba kum ki briew ngi dei ban don ka jingsheptieng katto katne. U khyllung lada um don jingtieng ïa ka ding, u lah ban rung hapoh ka ding, ba u lah ban pdung, ba u lah ban ïap. Hynrei namar ba u tieng ïa ka ding, u lait na ka ding. U briew ba ïaid ha surok, lada um tieng ïa ka kali, u rung la ka rung hapdeng jong ka street bad ka kali ka ïuh, u lah ban ïap. Bad ka jingtieng ïa ka kali ka ïada ba un phet sharud, ba un ïaid, ba un phikir ïa lade. Ngi dei ban don katto katne ka jingsngewthuh ba ngi dei ban tieng ïa ki katto katne kiba ngi dei ban tieng. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kaba nga kren mynta ka sngi ka dei, ka don ka jingsheptieng kaba kynja ksuid. Ka don ka jingsheptieng kaba wan beit na u Soitan, na u bymman. Bad kane ka jingsheptieng ka dei ka atiar kaba khlaiñ ban pynkulmar lut ïa ka jingim jong u briew. Nga kwah ngan pyni ïa phi ba kane ka jingsheptieng da ka wan ha u briew, phin lap kaba nyngkong haba ka wan kane ka jingsheptieng ha u briew, ka pynduh thiah ïa u briew. Ka pynwanrah ïa ka jingkhuslai kaba bun. Ka pynkha ïa ka jingpang kiba hajar jait. Ka pynlong ïa uto u briew ba un ym neh jingmut. Ka pynlong ïa uto ki briew ba kin khih jingmut, ba kin ym long kiba skhem. Bad kan ïalam ïa ki briew wat sha ka jaka kaba kin shah ban khia ha ka jingmut jingpyrkhat kaba ngi ong ka depression. Bad ynda ki la poi hangta kin poi sha ka jaka wat kaba kin phet ïap bad kin noh ïap na ka jingim. Bad nga da kwah mynta ka sngi ba ngan ïarap ïa phi. Namar katba nang mih ki snem, ka jingpynïap ki briew ïa la ka jong ka jingim ka la nang kiew, ka la nang kiew, ka la nang kiew. Bad u Soitan u ïaleh da kane ka atiar ïa ka ban pynïap. Namar u Soitan, ong u Jisu, u dei u kpa jong ka lamler. Bad u Jisu ong ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 10, u ong u nongtuh um wan tang ban tuh, hynrei ban pynïap bad ban pynjot. Nga nga la wan ba ngan ai ka jingim bad ka jingim kaba kyrhai ruh. Soitan u dei u kpa jong ka lamler, un wan ban pynlong ïa ka jingsheptieng, ban pyntieng ïa phi ïa ka bym dei kumba ka dei. Phi don tang ka jingsngewpang ha ka met jong phi. Hynrei ka jingsheptieng ka la pynlong ïa phi ba phin pyrkhat shibun kiei kiei. Bad ynda ka la ïoh rung ka jingsheptieng, wat lada phi khlem don ïa katu ka jingpang, Soitan un wanrah ïa katu ka jingpang ha ka met jong phi. Namar ka jingsheptieng ka dei kaba invite lane kaba khot sngewbha ïa ki mynsiem bymman ha ka jingim. U briew ba jop ïa ka jingsheptieng u dei u briew ba jop ha ka jingim. U briew ba sheptieng, ngan ïathuh ïa phi, u don ha ka jaka jong ka jingshah ïaleh. Ka jingsheptieng kaba wan na u Soitan ka dei kaba pynkordit. kaba long tormenting, kaba pynjynjar, kaba pynduh thiah, kaba pynwit ïa uto u briew. Bad ka pyrthei mynta ka im ha ka jaka jong ka jingsheptieng. Nga duwai ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan ïarap ïa phi, namar nga kwah ba ngan ai kane ka jinghikai. Lehse ngan ym ai dkhot shibun eh ïa phi, hynrei nga shu kren nangne. Namar nga kwah ba phin tip ba nga ïohi ba u Soitan u ïaleh katta katta ban pynlong ïa ngi ba haba ngi pule ïa ki kot khubor, haba ngi peit ïa ki news, kawei kaba nga ïohi ka dei kaba bun hi, ka dei kaba pyntieng ïa ki briew. Phi ïohi ka jingjia, ki kylleng ka pyrthei, ka jingpang, ka jingkhrew. Phi ïohi ka plan jong ki briew kiba u Soitan u thep ha kine ki sngi. Kumno ban pynlong ïa kane ka pyrthei ba kan duna briew. Bad naba phi pyrkhat ïa kine kiei kiei, naba phi tip shibun, ka wanrah ïa ka jingtieng, bad ka jingtieng ka dei ka atiar kaba u Soitan un pynkhih lut ïa uto u briew, ba uto u briew un ym don shuh kaei kaei ruh ka jingim. Sngap, ngan ong ïa phi, don uwei u briew jong U Blei u ong ba ka kyrteng kaba ar jong u Soitan ka dei ka jingsheptieng. Namar u Soitan u leit kylleng kylleng tang ban shu pyntieng ïa ki briew. Bad ka jingsheptieng ka dei kaba u Soitan u ïalong paralok, ka dei ka atiar kaba ha khmat tam ka jong ka hima jong ka jingdum. Bad nga kyrpad ïa phi mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi ba ka jingsheptieng ka pynkordit ïa ka jingim jong u briew. Phi sheptieng ïa ka ban sa wan. Phi sheptieng ïa ka koit ka khiah ba ïoh phi pang. Phi sheptieng ïa ka ïoh ka kot, phi sheptieng. Ngan ym ïakren ïa katu kaba tieng ban shong marwei, kaba tieng ban ïaid marwei surok. Ngan ym ïakren ïa katu ki briew ba tieng ïa ka mrad, ba tieng ïa kaei, ba tieng ïa kaei, ba tieng nongshoh noh, tieng thlen, tieng taro, tieng shuar, tieng lut ka jait pa ka jait. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, ka jingsheptieng ka dei ka jingsheptieng. Da phi ailad ïa ka jingsheptieng, ka jingsheptieng kan ïoh ïa phi, bad phin ïohi ka jingim jong phi kan kulmar thlem. Ngan pyni ïa phi katba lah lyngkot ïa kane ka atiar kaba u Soitan u ïaleh ïa ki briew. Kata ka dei ka jingsheptieng. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi nangne na ka Baibl khyndiat ha kane ka por. Kumno ba phin jop ïa kane ka jingsheptieng ha ka jingim jong phi. Ka don kawei ka dkhot na ka Baibl kaba long jingkyrkhu katta katta ïa ka jingim jong nga shimet. Bad da kane ka dkhot ngan pynshai ïa phi ba lada phi tieng, sngewthuh ïa kane ka dkhot kaba ngan pyni. Kata ka dei ka shithi ka jong u Ïoannis kaba u thoh ha ka lynnong kaba 4. Shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 18. Ngan da kren bha ïa kane ka dkhot bniah bha khnang ba phin ïoh jingshai. U Ïoannis u ong ïa kine ki ktien. Ym don jingsheptieng ha ka jingïeit. Hynrei ka jingïeit kaba janai ka shop noh shabar keiñ ïa ka jingsheptieng. Naba ka jingsheptieng ka don ka jingpynshitom. Te uta uba sheptieng ym shym la pynjanai noh ïa u ha ka jingïeit. U Ïoannis, u synran uba im khatduh tam na ki synran baroh, lah ban ong uba im tymmen bad uba ïap da ka jingïap kumba ïa ïap lang ki para briew, u dei une u synran. Une uba thoh ïa kane ka dkhot kaba nga pule sha phi. Ïa une u apostol Ïoannis la ai kyrteng ïa u da ki nongthoh baroh kylleng ka pyrthei kum u apostle of love, lane u apostol jong ka jingïeit. Namar la phi pule ïa kane ka shithi ka jong u, u kham kren beit tang shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. U da ïeit shisha ïa U Jisu, dei ma u ba don haduh ha trai jong ka diengphna. U dei ma u ba shim ïa ka kmie ka jong U Jisu ban sumar. U dei ba shong ha ka shadem ka jong U Jisu ynda ba u ïa bam. Une u apostol Ïoannis u dei u briew ba dap da ka jingïeit ka jong U Blei. Nga nud ban ong u dei u briew ba sngewthuh bha ïa ka bor jong ka jingïeit Blei. Bad haba u thoh ïa kane ka shithi, nga shu shim tang ine i dkhot ba 18. U ong, ym don jingsheptieng ha ka jingïeit. Ngan kren ïa kane ka por. Balei ba u Ïoannis tang ma u marwei bad ka Mary ka kmie jong u Jisu kiba nud ban ïeng haduh trai jong ka diengphna haba u Jisu sha sahnarphna bad u ïap. Ha kaba kiwei pat ki synran kynthup ïa u Petros, ki sheptieng, ki len, ki phet, ki ïeh ïa u Jisu marwei. Katba u Ïoannis u khlem tieng, u ïeng beit hajan jong u Jisu. U Jisu shuwa ban dkut mynsiem u ong, ha khmih ka kmie ka jong me. Sumar ïa ka, kaba mut ba u Jisu u ïakren bad u Ïoannis ha trai jong ka diengphna ha shuwa ba un dkut mynsiem. Balei ba u Ïoannis u don ha trai jong ka diengphna? U khlem tieng, u khlem phet rieh, namar u dei u briew ba sngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei bad uba don ka jingïeit kaba shlei. Ynda haba u Ïoannis u don ka jingïeit kaba shisha ïa u Jisu Khrist, ka jingsheptieng ka phet. Lada u briew u ïeit shisha ïano ïano, un ym tieng. Ka jingïeit kaba janai ka shop noh shabar ïa ka jingsheptieng, ong ka Baibl. Ngan da pynshai bha ïa phi. Phi kwah ban jop ïa ka jingsheptieng, ïa ka jingim, ym don lad da kawei pat. Wat ïa ong phah khot ïa ngi lane ïano ïano ba ngin beh, ba ngin dumok ïa ka jingsheptieng. Ka dei kaba bakla, ngan ïathuh ïa phi. Ïa ka jingsheptieng, ym don mano mano ba lah ban pynduh na ka jingim jong phi. Ka dei tang kane ka lad kaba nga ïohi na ka Baibl, kaba ym dei ruh ma ngi ban beh ïa ka jingsheptieng, dei ka jingïeit ka jong U Blei kaba beh ïa ka jingsheptieng. Shu ïeit, phin ym tieng. Shu ïeit, phin ïohi, phin shlur. Ka jingïeit ka pynlong ïa u Ïoannis ba um tieng ïa ki shipai Rom. Ka jingïeit ka jong u Ïoannis ïa u Jisu ka pynlong ba um tieng ïano ïano ruh, u la ïeit shisha ïa u Jisu Khrist. Lada phi tieng, dei ba phi duna jingïeit. U ong kumno u Ïoannis hangne, u ong, ym ju don jingsheptieng ha ka jingïeit. Ym ju don. Lada ka don jingsheptieng, kam don jingïeit. Lada ka don jingïeit, kam don jingsheptieng. U ong ka jingïeit ka shop shabar. Ym dei mano mano ba shop, dei ka jingïeit kaba beh ïa ka jingsheptieng. U ong ruh kane ka ktien. Ngan da pule bha ïa kane ka dkhot, u ong, naba ka jingsheptieng ka don ka jingpynshitom. Ktien English ka kham sngewtynnat, ka lyngkot bha, ka shu ong, fear torments. Ka jingsheptieng ka pynkordit. Katno ngut na pdeng jong phi, phim ïohthiah mynmiet, phi lynga baroh shi sngi, kulmar, sngewthuh sngewthaw, phi ïaid ïa kane ka jingim hapdeng ka jingïaleh. Ka daw baroh ka dei, ka don ka jingsheptieng kaba rung ha ka jingim jong phi. Nga kren biang ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi namar nga tip, katba nang mih ki sngi ki snem, u Soitan un tep da ka jingsheptieng ïa kane ka pyrthei. Pynkhih ïa ka pyrthei ban pynbna da ka jingbna jong ka jingsniew. Bad u kwah ban grip, ban bat, ban tap ïa kane ka pyrthei da ka jingsheptieng. Bad phin sa ïohi naduh mynshuwa haduh mynta bad nangne shakhmat, ba ka pyrthei baroh kawei kan shong ha ka jingsheptieng. Bad u Soitan un leh trai khlieh ban wanrah da kiba bun ki rukom ban pynkulmar lut ïa ka jingim jong u briew, ynda haba u la ïoh ban tap da ka jingsheptieng. Na kata ka daw nga kwah ngan ai kane ka khubor babha sha phi. Ngim long ki bym tip ïa ki buit ki jong u Soitan. Bad ngi tip ruh kumno ban jop ïa u Soitan. Ban jop dei lada ngi don ïa ka jingïeit kaba shisha ïa U Blei. Haba nga kren ïa kane nga kwah ngan da pynshai ïa phi. Ka jingïeit ka jong U Blei, phi, ka jingïeit briew, ka jingïeit ka don jingïapher shibun. Ka jingïeit para briew ka don la ka jong, ka jingïeit paralok, ka jingïeit ki kmie ki kpa ka don la ka jong. Ka jingïeit ïa ki kam ka jam. Hynrei kine kim lah ïarap ïa ngi. Ynda haba ka jingsheptieng kaba kynja ksuid ka wan ïaleh ïa ka jingim jong u briew, kine ki jingïeit briew kine baroh khoit ki duh lut. Hynrei ka jingïeit kaba hajrong tam kata ka dei ka jingïeit Blei. Lada ka da ïoh shisha ha ka jingim jong uwei pa uwei u briew, lada phi da ïeit shisha ïa U Blei bad ba phi da mad ïa kata ka jingïeit Blei ha ka dohnud jong phi, bad ba kata ka jingïeit jong phi ïa U Blei ka da shlei, ka da pluh, bad ha kane ka dohnud jong phi ka shlei da ka jingïeit jong U Blei, kam don jaka ïa ka jingsheptieng. Nga shait pyni ïa ki briew ba ki ïakynduh ïa ka depression, ïa ka jingsheptieng. Nga shait pyni da u bilor uba don um tang shiteng. Haba don um tang shiteng ka don ka space hangto. Bad kato ka ïoh rung ki khñiang, ki ïoh rung kiba bun. Lada ki kwah ba kan shu phet noh, kan jah noh, ki dei ban shu pyndap da kato ka um haduh ba kan da shlei. Ka dei kato ka um kaba beh noh ïa kito ki khñiang baroh khoit. Phim lah phin dumok, phim lah phin beh ïa kito ki khñiang ba don hapoh ka glass. Shu pyndap da ka um. Nga shait ong ïa ki briew, lada phi kwah ba ka jingsheptieng kan kynriah noh na ka jingim jong phi, wan sha ka jingïeit ka jong U Blei, da mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei, da shem ïa ka jingïeit, da ïakynduh ïa U Blei, da sngewthuh ba U Blei u ïeit ïa ka jingim jong phi, ba wat lada phi leh pop, wat lada phi bakla, u ïeit ïa phi, u kwah ban khot ïa phi sha ka jingkylla kaba mut, u kwah ba phin shakri U Blei, u kwah ba phin da mad, phin da shem, bad ba kata ka jingïeit ka jong phi ïa U Blei kan da dei kaba da pynjaw mat, kaba da pynlwet ïa ka dohnud jong phi, kaba ynda haba phi la shem ïa kata ka jingïeit, phin ïohi wat ka jinglehraiñ ka duh noh, wat kata ka jingsngew briew baroh ka ïap lut, wat kata ka jingsheptieng baroh khoit ka jah noh, ka pynkha phi ïa kata ka jingkmen, ka pynkha ïa kata ka jingsuk, ka pynkha ïa kata ka jingshlur ha ka jingim ka jong phi. Bad hangta phin sa ïohi ba u briew uba shong ha ka jingïeit kaba shlei ka jong U Blei, ka jingsheptieng kam ju ïoh jaka. Da phi kwah ban ïaid da ka jingjop ha une u snem 2023, kham rung jylliew ha ka jingïeit jong U Blei. Kham shong ha ka jingïeit ka jong U Blei. Kham sngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei. Nga lah ban kren shibun ïa kane ka jingïeit. Namar nga ïohi ba ka Baibl ka kren shai ha kaba u Paul u thoh ha ka shithi kaba nyngkong Korinth lynnong ba 13, ka dkhot kaba 13, ba u ong, kine lai, ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingïeit, kine lai. Hynrei kaba kongsan na kine long ka jingïeit. Balei u ong kaba kongsan? Namar ka jingïeit ka dei ka bor kaba khraw palat ha ka jingim jong u briew. Ka pyrthei kaba ngi im ka dei ka bym don jingïeit, ki briew pyrkhat tang ïa lade. Bad dei na kata ka daw ki ïa im ha ka jingsheptieng. Hynrei lada phi don ka jingïeit ïa U Blei, phin ïeit ïa ki para briew, phin ym sheptieng. Nga ïohi don ki briew kiba, ba ka wan kato ka coronavirus, wat kiba kam ïa lade ba ki ïeit ïa U Blei, ki sheptieng ban leit sha ïing ki briew ban duwai ïa kiba pang. Ka daw ka dei ba phim don ka jingïeit kaba janai. Phi tip, ka jingïeit ka beh ïa ka jingsheptieng baroh. Ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien, ka ong, sngap, ngan da pule lut, ka ong, uta uba sheptieng ym shym la pynjanai ïa u ha ka jingïeit ka jong U Blei. Lada phi pule ka dkhot ba 19 u ong, ngi ïeit ma ngi ïa u naba u la ïeit shuwa ma u ïa ngi. U Jisu u khlem tieng ïa ka jingïap dei namar ba u ïeit palat ïa nga bad ïa phi. Ka jingsheptieng ka duh noh ynda haba u Jisu u ïeit ïa phi. Hato phi don ne em ka jingïeit jong U Blei ha ka jingim jong phi? Hato ka jingïeit ïa U Blei ka don shisha ne em? Ngam tip la kane ka ktien ka long ïa phi, phi shai ne em ïa kaei kaba nga ong. Ma ki don ki briew kiba ïeit palat ïa kiei kiei, bad kita kiei kiei ki khlem lah ïarap ïa ki. Lada phi ïeit shisha ïa U Blei, phin ïohi ba ka jingsheptieng kan kynriah. Bad lada ym don jingsheptieng kaba lah ban jop ïa phi, Ngan ong ïa phi, phin dei u briew ba jop, ka briew kaba jop ha ka jingim. Kaba nyngkong ka buit ka jong u Soitan kaba wan ïaleh ïa ki briew ka dei ka jingsheptieng. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba ngi sheptieng, ngim don jingngeit. Nga shait ong ïa kane ka ktien, ka jingsheptieng ka pynïap shiliang ïa ka jingngeit ka jong u briew. Lada ngan buh da ka ktien English ka sngewtynnat bha. Fear paralyze faith. Ka jingsheptieng ka pynïap shiliang, ka pynpang jem ïa ka jingngeit. Haba don jingsheptieng, ym don jingngeit. Wat ïa ong nga ngeit, nga ngeit bad ka jingsheptieng. Beh ïa ka jingsheptieng, phi sa lah ban ngeit. Bad dei tang ka jingïeit Blei kaba lah ban wanrah biang ïa phi ïa ka iktiar ba phi lah ban ïaid ka jingim kaba jop ha kane ka pyrthei. Kaba ar kaba nga kwah ngan wanrah sha phi mynta ka sngi, sngap ah. Kumba nga la dep ong, ngim long ki bym tip ïa ki buit jong u Soitan. Kaba ar kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, kaba u Soitan u shait ïaleh barabor ïa ki briew. Nga ïohi kane ka dei kaba u Soitan u ïaleh bad ba ngeit bad bym ngeit, u ïaleh ïa ki briew baroh. Kaba ar ka dei ka condemnation lane ka jingpynrem. Kane ka jingpynrem ka dei kawei na ki atiar kiba khlaiñ ki jong u Soitan. Ki ïa bud lang, ka jingsheptieng ka wan sa ka jingpynrem. Soitan u don tang kita ki lynti ban ïaleh ïa nga bad ïa phi. Ka pyrthei ka don ha ka jingpynrem. Ngan pule ïa phi na ka Baibl. Da phin pule na ka shithi ka jong u Apostol Paul kaba u thoh. Sngap ah, ngan da pyni ïa phi. Ka shithi ka jong u Apostol Paul kaba u thoh ka dei kaba nga sngew lyngngoh ïa kane. Ba u Apostol Paul u da thoh shai ba ka pyrthei baroh kawei ka don ha ka jingpynrem. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi shi kyntien shuwa ba ngin ïa pule Baibl, ba ngin ïa ïaid shakhmat. Ba ka jingpynrem ka dei kaba ïaleh ïa u briew shibun eh ha kine ki sngi. Kaba nyngkong kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ka dei, ngi don jingpynrem ynda haba ngi kum bakla lane ngi hap ha ka pop. Ka wan ka jingpynrem ynda haba ngi khlem lah ban ïeng beit. Don ki briew ki bym treh shuh ban shakri Blei, ki bym nud ban aiti la ka jong ka jingim, ki bym lah shuh ïa ka ban tur sha ka ïing U Blei. Don shibun bah ki briew ki bym nud wat ban duwai. Don shibun bah ki briew ki bym nud wat ban ngeit ïa U Blei. Namar ki peit sha la ka jong ka jingim ki ïohi ba ki don ha ka pop. Bad ynda haba ki hap ha ka pop ka don ka jingpynrem. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u Soitan un wan man la ka por ban pynrem ïa phi. Namar ba phi la leh ïa katu ka pop, phi la leh ïa katu ka pop, phi la leh ïa katu ka pop. Phin da pyrshang duwai, un ong em, phi la leh ïa katu ka pop, U Blei un ym sngap ïa phi. Phin da pyrshang ban leh kumno ban leit shakhmat, ban ïaid shakhmat, lehse ban shakri Blei ruh, kan wan ka jingpynrem beit ïa phi namar phi don ka pop. Ngan pyni ïa phi ka lad mynta ka sngi kumno phin jop ïa ka jingshah, ïa kane ka jingpynrem ka jong u Soitan. Ngan pule ïa phi na ka Baibl. Kane ka dei ka jingthoh kaba u Ïoannis u thoh hi, ngan pule biang ïa kane khnang ban kloi, ngan ym pynslem. Kumno phin jop ïa kane ka jingpynrem haba phi hap ha ka pop? Ka Baibl ka ong, ka shithi sha u Ïoannis kaba nyngkong, lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 8 ka ong, lada ngi ong ba ngim don ka pop ngi shukor ïa lade, bad kata ka jingshisha kam don ha ngi. Lada phi kum leh pop ha ka jingim ka jong phi, phi don ha ka pop. Kynmaw, ka Baibl ka la dep ïathuh lypa, ka ong, lada u briew hi u ong ba um don pop, u shukor ïa lade, bad ka jingshisha kam don ha u. Phi tip u ong kumno ha kane ka dkhot kaba bud? U ong, ngin leh kumno lada ngi don ka pop, namar ka pop ka pynrem ïa ngi, u Soitan pynrem ïa ngi. U ong kumno u Jisu, u Ïoannis hangne u thoh, u ong, lada ngi phla ïa ki pop jong ngi, u long uba ïaineh bad uba hok ban map noh ïa ki pop jong ngi, ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, lehse kane ka dei ka jinghikai kaba donkam ïa phi. Ynda haba ngi leh pop ngi don jingpynrem, wat leh sngewthuh bakla ïa kata. Hynrei wat shong sah da ka jingpynrem namar ka Baibl ka ai ka lad ïa ngi ba u Jisu u la ïap ha ka diengphna bad ka snam jong u ka dang sait ïa ki pop jong ngi. Ba haba ngi ïeng joit ngi kynther ba ngi ïeh noh noh bad ngi pan map na U Trai. Ngi phla sha U Blei, ngi ïathuh ïa ka pop ka jong ngi. Ka Baibl ka ong u long uba ïaineh bad uba hok ban pynkhuid ïa ngi na ka bymhok baroh. Kaba mut U Blei haba ngi kum leh pop u tip ba ngi dei tang ka khyndew. U David u ong, lada men khmih thuh ïa ka jingleh bymman jong ngi, uei ba lah ban ïeng? Bad phin pule na ka Baibl phin ïohi ba U Blei u tip ïa ngi ki briew ba ngi dei tang ki briew ki bym don ei ei, ngi long tang ka dewpyrtha. Bad haba ngi kum leh pop, bad haba ka pop ka ïaleh, ngi don jingpynrem. Hynrei kynmaw ïa kane ka ktien, U Blei um shah ïa u Soitan ba un pynrem sah ïa ngi. Namar u don ka snam kaba u kwah ïa ka ban pynksan ïa ngi lada ngi phla noh ïa ki pop jong ngi. Te kaei kaba phin leh mynta ka sngi ka dei, lada phi bakla, lada phi kum hap ha ka pop, balei phim ïeng joit, phai sha U Trai, pan map ïa ka pop ka jong phi, phla sha U Blei, ngeit ba ka snam jong U Jisu kan pynkhuid, bad wat shah ba u Soitan un pynrem sah ïa phi. Sngap ha, nga don kawei ka dkhot kaba nga shait sngewtynnat ha ka jingpule Baibl jong nga. Kane ka la bless ïa nga shibun bah. Ka la khlieh ïa nga na ki jingpynrem kiba bun. Kumba nga la dep ong, nga dei u briew ba sngewtynnat ban ïathuh ïa ki briew ïa kano kano ka ktien ka jong U Blei kaba nga ïoh jingkyrkhu. Ka ju don ka por ha ka jingim jong nga ruh ba nga ju pyrshang ban ïaid beit, bad nga pyrshang ban im ka jingim kaba beit, hynrei haba nga kum bakla ha ka jingim, ka don ka por ba nga pyrkhat ba ngam ïaryngkat bad no bad no. Ka don ka por ba nga pyrkhat ba ngam biang, ngam long Trai, namar nga kwah ngan ïaid beit, hynrei nga khlem lah. Nga la ïeh noh, nga la ïeng joit, nga la ïaid shakhmat, nga la phla, nga la leh lut baroh, hynrei ka jingpynrem ka don hi. Kam kynriah na ka jingim jong nga. Tad haduh ha kawei ka sngi ba nga pule ïa kane ka dkhot. Kata ka dei ka shithi sha u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 3. Pule na ka dkhot kaba 19, nga kwah ba phin da sngap ba ngan pule. Da kane ngi tip ba ngi long na kata ka jingshisha, bad ngin pynskhem ïa la ki dohnud ha khmat jong u. Ha kita kiei kiei ba kata ka dohnud jong ngi ka pynrem ïa ngi. Ha kiei kiei ba ka dohnud jong ngi ka pynrem ïa ngi. Ka dohnud jong ngi hi ka pynrem ïa ngi. Nga sa ainguh ïa U Blei namar kane ka dkhot u ong, U Blei u long uba kham khraw ban ïa ka dohnud jong ngi, bad u tip ïa kiei kiei baroh. Lada phi don hapdeng ka jingbakla ka pop, phi la phla, phi la pan map, phi mut ban ïaid shakhmat, ka dohnud jong phi kan kum pyrkhat sah, kan don beit ka jingpynrem. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, wat leit pyrkhat ïa U Blei tang katkum ka dohnud jong phi. U Blei u don ka dohnud kaba kham khraw ban ïa ka dohnud jong ngi, bad u tip ïa kiei kiei baroh. Nga ngeit kane ka dkhot kan ïarap ïano re ïano mynta ka sngi. Phim nud ban shakri U Blei, phim nud ban ïeng ban kren, phim nud ban leh ei ei. Namar phi don ka jingbakla ka jingim kaba phi la phla sha U Blei, hynrei ka dohnud jong phi ka pynrem. Wat leit ïaid katkum ka dohnud jong phi. Nga kwah phin ïaid katkum ka jingheh bad ka jingkhraw jong ka dohnud ka jong U Blei. U Blei u dei uba phim lah phin pynïaryngkat ïa ka jingkhraw jong ka jingmap ei ka jong u. U la map bad u kwah ba phin ïohi ba ka dohnud jong U Blei ka kham khraw ban ïa ka dohnud jong phi. Ïaid shakhmat, wat shah ïa ka jingpynrem ha ka jingim ka jong phi. Phi, ngan pyni ïa phi khyndiat ha kane ka por. Phi, ka don ka jingpynrem teng teng ynda haba ngi don ha kane ka jingim bad haba ngim ïaryngkat bad kiwei. Nga ju lap ïa kata ruh. Ynda haba ngim ïaryngkat bad kiwei, ynda haba ka jingim jong ngi kam ïaryngkat nangno nangno ruh, ka don ka jingpynrem. Don ki briew kiba ka ïing jong ki ka don hapdeng ka jingïaleh bad kim ïaryngkat bad kiwei pat ki ïing, ka don ka jingpynrem. Bad kane ka jingpynrem phi ka dei kaba sniew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba ka don ka jingpynrem ha ka jingim ba phim ïaryngkat, ka dei kaba sniew. Nga kwah ba phin ïohi kumno U Blei u ïohi ïa phi. U Blei um peit ïa ngi da ki kyrdan, da ki burom, da ki jinglong, u peit ïa ngi, u ïohi ba ngi dei ki khun ki jong U Blei. Ïohi ïa lade ba phi dei ki khun jong U Blei, baroh ngi dei kiba ïaryngkat para ma ngi. Kan ïarap ïa ka jingim jong phi. Wat ñiewbeiñ da lade lade. Nga ïohi kawei ruh, ynda haba ngi hap ha ka test, ynda ngi hap ha ka jingïaleh kiba bun, ynda haba ki briew kiba la shakri ïa U Blei ki ïakynduh jingpang, teng teng ki shait kum pyrkhat ba ka jingim jong ki imat kam ïaryngkat bad kiwei. Balei nga ïakynduh jingpang, kiwei kim ïakynduh? Teng teng ynda ngi don hapdeng ka jingshah rem ha ka jingim, ka wan ka jingpynrem. Lada kat u Elijah, phi pule kitab Ki Syiem, phi lap na ka kitab Ki Syiem kaba nyngkong, ka lynnong kaba 19, sa pule phi utu ka lynnong. Ynda haba u ïohi ba u sah marwei bad ba ka Jezebel ka byrngem ban pynïap ïa u, ka Baibl ka ong ka wan ka jingshah rem, ka jinguphet ïap. Um sngew ïaryngkat bad kiwei, u ong, Trai, nga ngam long kham bha ban ïa ki kpa jong nga. U don ka jingpynrem bad u don ka jingshah rem. Hynrei U Blei, phi ïohi ba U Blei u wan wad ïa u, phi ïohi ba U Blei u khlieh ïa u? Nga kwah ngan ong ïa phi, ka jingpynrem haba ngim ïaryngkat bad kiwei, ngi sngew ba kiwei ki kham bha. Nga kwah ngan ong ïa phi, phi ïohi ba U Blei u ïohi da kumwei, u Elijah u ïohi da kumwei, u Elijah u ïohi ba um ïaryngkat bad kiwei pat kiba kham shuwa ïa u, katba U Blei u ïohi ba u Elijah u dei u prophet uba khraw. Baroh ngi don ka test, baroh ngi ïakynduh ïa ka jingeh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, wat ju shah ba phin ïaid sah ha ka jingpynrem. Ka Baibl ka ong, ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba nyngkong ka ong, namar kata ym don shuh ka jingpynrem ïa kita kiba ha U Khrist Jisu, ki bym ïaid shuh ha kaba kum ka doh, hynrei da U Mynsiem, katba kum U Mynsiem. Nga kwah ha kane ka por ba phin tip, ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong, ka Baibl ka kren jong ka shithi sha ki nong Rom, ka ong ba U Blei u la pynksan ïa ngi da ka snam ka jong u. Kynmaw, ngi don ha ka jaka kaba U Blei u pynksan. Ym dei ka jingleh, ym dei ka jingbiang jong ngi ba ngi ksan. Lada phi pule lynnong kaba 5, dkhot ba nyngkong, shithi sha ki nong Rom ka ong, namar kata ba la pynksan ïa ngi da ka jingngeit, ngi don ka jingïasuk bad U Blei da U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Phi, U Blei u la dep pynksan ïa ngi haba ngi pdiang. Ka jingïap ka jong U Jisu ka dei ba u map ïa ka pop jong ngi. Ka jingmihpat ka dei kaba u kwah ban pynksan ïa ngi. Lada phi hap ha ka jingpynrem, ïohi ba U Jisu u wan ban pynksan. Khlem wan shane ka pyrthei ban pynrem ïano ïano, u wan ban pynksan ïa ki briew ba kin ïoh mad ïa ka jingim kaba jop. Bad nga kwah mynta ka sngi, namar ba ngam ïoh shibun ka por, namar nga ju kren ha kane ka YouTube channel tang kumba 50 minit ei ei. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi, kaba nyngkong ka dei ka jingsheptieng. Kaba ar ka dei ka jingpynrem kaba u Soitan u ïaleh ïa ki briew. Bad kaba lai, khatduh eh, ka dei ka jingduh jingkyrmen, ka hopelessness. Ka jingduh jingkyrmen ka dei kaba nga kwah ngan ïai kren, ïai kren ïa kane. Nga kwah ba ngan ai mynsiem ha une u snem 2023. Balei nga kren biang ïa kane? Namar nga kwah ba ngan ong ïa phi, lada phi ïohi ïa kine lai tylli ki wan ïaleh, ka jingsheptieng, ka jingpynrem bad ka jingduh jingkyrmen ki wan ïaleh ïa phi, nga kwah ba phin kynther ïaid shakhmat. Phi tip ne em, ha ka shithi ka jong u Paul, ha ka shithi sha ki nong Ephesus, ngan pule ha kane ka por ka lynnong kaba 2. Sngap, ngan pule ka lynnong kaba 2. U Apostol Paul u thoh kumne ha ka dkhot kaba 12, u ong, mynta phi la long khlem U Khrist, ba la pynlong khun sah syiem ïa phi na ka hima Israel, ki nongwei na kita ki jutang ka jingkular, ki bym don ka jingkyrmen bad kiba khlem U Blei ha ka pyrthei. Ki bym don jingkyrmen bad kiba khlem U Blei ha ka pyrthei. Lada khlem U Blei ngi don ha ka jingduh jingkyrmen ha kane ka pyrthei. Hynrei lada ngi don ïa U Blei ha ka jingim, ngi don ka jingkyrmen kaba sha kiba bymjukut. Phi, ka jingduh jingkyrmen ka dei kaba wanrah ïa ka jinghiar, ïa ka jingshah jop ha ka jingim jong u briew. Na kata ka daw, da phi pule ka shithi sha ki Hebru ka lynnong kaba nyngkong, map ïa nga, ka lynnong kaba 11, dkhot ba nyngkong, ka ong, ka jingngeit ka long ka jingkyrmen. Lada phim don jingkyrmen, kumno phi lah ban ngeit? Ka jingngeit ka dei ka jingkyrmen ïa kaei kaba ngin sa ïoh. Ka jingkyrmen ka pynkha ïa ka jingkhmih lynti. Lada u Soitan u la lah ban thep ha phi da ka jingduh jingkyrmen, kam myntoi shuh ïa phi. Phim lah shuh ban ïaid shakhmat. Phi lah shu long negative, ka bym long suda kat shaba phai. Phi im bad ki briew kiba duh jingkyrmen, ki peit kylleng, ki ïohi beit da ki khmat jong ka jingbym long suda. Lada phi ïaid bad U Blei pat uba don ka jingkyrmen ka jong U Blei, phin ïohi ka bym long ruh un ong beit ka long. Namar kan long. Ka Baibl ka ong, ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 4, dkhot kaba 18, ka kren shai ïa u Abraham, ka ong, uba khlem ka jingkyrmen pynban u la ngeit ha ka jingkyrmen, ïa kaba un jia long ma u kpa jong kiba bun ki jaitbynriew. Dei kata ka daw nga sa pyni ïa phi ba ngim long ki bym tip ïa ki buit jong u Soitan. Un thep da ka jingduh jingkyrmen. Phi shong ha kane ka por, phi sngap ïa nga, lehse phi don ha kaba kum kata ka situation. Phi don ha ka jaka jong ka jingduh jingkyrmen. Sha ngan ong ïa phi, katkum ka shithi ka jong u Apostol Paul kaba u thoh sha ka shithi sha ki Kolosai kaba nyngkong, tang ngan shu pule ïa kane ka shithi sha ki Kolosai, ka shithi kaba nyngkong, mut ban ong ka lynnong kaba nyngkong, ngan pule na ka dkhot kaba 27, u ong, ha kaba U Blei u la i-mon ban pyntip katno ka long ka jingkynrei spah ka burom bad ka jingmaïa na pdeng ki Jentil, kaba long keiñ U Khrist ha phi, ka jingkyrmen ka burom. U Khrist ha ka jingim jong phi, ka jingkyrmen ïa ka burom. Shabar na U Khrist ym don jingkyrmen ha ka jingim. U Khrist ha ka jingim jong ngi u long ka jingkyrmen. Duwai ha kane ka por ba U Blei un ïarap ïa phi mynta ka sngi ba phin tip ba ka jingduh jingkyrmen kam ju wan na U Blei. Dei tang U Blei uba ong wat sheptieng. Dei tang U Blei uba ong ngan btin ïa phi ïa ka lynti kaba phi dei ban leit. Dei tang U Blei uba ong nga ngan ïaid ha shuwa jong phi. Dei tang U Blei uba ong nga nga long hajan jong kita kiba pait dohnud. Bad nga duwai mynta ka sngi ba kane ka ktien kan pynlong ïa phi ba phin ym pdiang jingshah rem, ba phin ïeng jait, ban ym ailad ïa ka jingsheptieng pyndap da ka jingïeit jong U Blei. Phin ym ailad ïa ka jingpynrem. Kynmaw, ka don ka ktien kaba ngan pynshai ïa phi, ka don ka jingïapher hapdeng ka jingpynrem bad ka jingpynkynduh ka jong U Blei. Sngap bha, kaba wan pynrem shi pynrem ïa phi ka dei kaba wan na u Soitan, hynrei ka jingpynkynduh ïa ka jingim ka jong phi ka dei na U Blei, namar u kwah ba phin kylla kaba mut. Te nga kwah mynta ka sngi ba ngan duwai ba phin ïeng kumba ong u David ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 42, na ka dkhot kaba 5. U ong ïa kine ki ktien, balei pha long ba la pynnoh ko ka mynsiem jong nga? Pham tip ba ngan sa kyrmen ha U Trai, ngan sa ïaroh ïa u. Nga kwah mynta ka sngi ba phin ïeng jait kynther ïa ka jingsheptieng, ïa ka jingpynrem. Ïeng jait bret ïa ka jingduh jingkyrmen. Ong, balei pha long ba la pynnoh ko ka mynsiem jong nga? Pham tip ba ngan sa ïaroh ïa U Trai. Kren ïa la ka jong ka mynsiem, balei? Namar teng teng ngi duh jingkyrmen palat. Nga duwai kane ka por ba kane ka jingkren jong nga kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Bad ai ba mynta u snem ngan duwai ba phin ïaid da ka jingjop, da ka jingïeit, da ka jingpynkynduh ka jong U Blei. Ba phin ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingduh jingkyrmen. Ngan duwai kane ka por. Ko Pa Blei, nga duwai na ka bynta kine ki mynsiem kiba kordor kiba shong ban sngap ïa kane ka jinghikai. A Blei, nga tip ko Pa, une u snem 2023 u dei u snem uba ka jinglong jong ka pyrthei ka nang hiar nang hiar. Ka nang don ka jingsheptieng, ka jingpynrem, ka nang don ka jingduh jingkyrmen. Bad u Soitan u ïatreilang bad kata. Hynrei A Blei, ngi ïadon lang bad me A Blei. Ngi tip ïa ki buit ki jong u Soitan, bad nga duwai ïa kine ki briew kiba ïohsngew mynta ka sngi, ai bor ïa ki ko Trai, ba kin rung sha ka jingïeit jong me kaba janai, ba kin ïaid ha ka jingpynkynduh ka jong me, bad ba kin pan map, bad kin ïoh mad ïa ka jingmap ïa ka jong me. Bad nga duwai ko Pa ba kin ym duh jingkyrmen, hynrei kin don jingngeit kaba skhem. Bad A Blei ba ïeit, ka jingdon ka jong me ha ka jingim jong ki ka long ka jingkyrmen ïa ka burom. Trai, nga duwai ba kin ïoh ka ïing ka sem kaba jop, ka jingim kaba shakri ïa me Trai ha baroh kine ki snem. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Sngewnguh ïa U Trai ba nga ïoh ban ai biang ïa kane ka ktien. Wat la phi la ju ïohsngew barabor ïa kine kiei kiei, hynrei nga kren biang namar nga ïohi ba u Soitan u mut ban trei da kane ka lynti. Hynrei mynta ka sngi nga ngeit U Blei u la kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi.